ha ka synshar khadar, mano pat bad lano pat, lada ym dei ma nga bad ma phi. Lada ngim mih ryntih kum ka jaitbynriew ïa ka ban tei pat, ban pynbha pat ïa kane ka synshar khadar, ïa ka ban wanrah pat ïa kata ka nongrim Blei ha ka synshar khadar, kum ba la bnanam naduh ki por hyndai hythai, ngan ong ïa phi, lano pat, mano pat. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, nga wan hangne ban khot ïa wan ïawer ïa phi ba kane ka election ka ban sa wan, MDC election, ka ban sa tang khyndiat sngi, kan long ka lad bad ka tabuk sian ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngin ïatylli, ba ngin wanrah ïa kata ka nongrim Blei ha ka synshar khadar ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. MLA election kumto ngi dang sdang. Ym pat sngewthuh sngewthaw re. O nga sngew sarong, sngew kmen ïa phi ki nong Mawlai kiba la long kawei na ki saw tylli ki constituency kiba la pdiang ïa ka nongrim Blei ha ka synshar khadar. Bad dei namar kata ka daw ngi dei hok ban sngew sarong kum ka jait, kum ka shnong Mawlai. Nga sngew ban ong phi dei ban sngew sarong ba phi dei ma phi bad kito ki lai tylli constituency kiba la pdiang ïa kata ka nongrim, kiba la ïohi jngai ïa ka jingdonkam kyrkieh kyrkieh ban wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka synshar khadar. Bad nga ngeit phim babe haba phi jied ïa Bah Bright, haba ïeng hangtei hapoh District Council, mo, haba dang ba haba ïeng hangtei hapoh ka Assembly ban ïeng ban kren, im kren ïa ka issue jong ka Mawlai, i kren ïa ka issue jong ka state hi baroh kawei. Nga sngew sarong ban ïadon bynta bad i Bah Bright. Bad ha ka MP election, khublei shibun ba phi la pyntam katto ha kane ka MP election. Mo, khublei shibun. Bad ngam don kano ka jingartatien ba ha kane ka MDC election ka Mawlai hi kan leh ïa kaba dei. Namar balei? Kynmaw ko ki paidbah, ngam don hangne ïa ka ban kynthoh ïano ïano. Nga sngew kane ka kam phi, kane ka kam rangbah, ka kam synshar khadar, kam dei ka kam khynnah. Dei ne ym dei? Kane ka kam, ka kam kaba kyntang ko ki paidbah. Bad ïa kane ka kam kaba kyntang, to ngin long ruh kita ki rangbah kiba nang, kiba don ïa kata ka, mo, kata ka mynsiem ban, lane ban kren da ki kyntien kiba don akor, ki kyntien kiba don burom. Ba ngin ïoh kein, haba ngi shong ha ka shuki ba ong ba don burom, kan ïahap kein bad kata ka, mo, kata ka shuki. Hynrei lada ngi shu kren kumto, kren kum ki khyllung khynnah, ngan ong ïa phi, nga kumta naduh nga rung shane, nga khia ka mynsiem haba nga ïohsngew ïa ki jingïakren, ki jingïalap election kaba kynthoh ïa kane ka thai. Kam i long kaba itynnad, ka i tap dor. Kat kata ban pynshong ha ka shuki, kata ka kyrdan, kata kaba don burom, kaba don ka bor. Hato sngewtynnat seh ban sngap ïa ki kyntien kiba poh dor, ki kyntien kiba tap, kiba, mo, kum kita te ban shu long ki nongïalam. Shano ngin poi kum ka jaitbynriew? Nga ong, ka donkam ïa ngi phi ba ngin duwai. O Blei, un ïarap ïa ngi. Hynrei wat ïa ngi ki nongïalam jong VPP, jong ngi duna hangno hangtai, sneng ïa ngi, pyni ïa ngi. Mo, kam ha kumta. Bad ïa kiwei ruh kin duwai. Khnang ba, nga ong ïa phi, ba wat kiwei ruh kin sngewthuh ïa ka jingkyntang jong kane ka synshar khadar. Namar haba ngi la sngewthuh kumta, la ka wan kano kano ka party, lada ka pyntreikam da ka nongrim Blei, ngan ong ïa phi, katno kan long ka jingkyrkhu, katno kan long ka burom ïa U Blei uba im bad uba shisha. Katno kan long ka burom ïa ngi kum ka jaitbynriew, ba kane ka ri ka jong ngi, ba ki nongsynshar ne ki party, ka mat dei kano kano ka party, hynrei ka dei kaba ïeng halor ki nongrim Blei jong ka synshar khadar. Kata kaba ngi donkam, bad nga angnud tang ba dei ka miet, ka dei ka don u lyoh hangtei, tang ba nga tip hangtei sha lyndet jong u lyoh ki don ki khlur kiba phyrnai khrik khrik. Nga thrang bad nga angnud ban ïohi ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi ba ka tyngshaiñ kum ki khlur hapdeng ka pyrthei kaba tum. Bad nga ong ïa phi ki paidbah ba ïeit jong ka nong Mawlai, jong shnong Mawlai bad shi kiwei kiwei, ma nga bad ma phi ngi don ka bynta, ka kamram kaba khraw, namar dei ma phi ki kynrad, dei ma phi kiba lah ban pynurlong kynmaw ïa kata ka ri jong ki Blei, ka ri bad ka synshar khadar. kaba katkum ka nongrim Blei. Ba nga da thrang bad nga da angnud ba ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi ba kita ki kynrad ba ïeit kin jied ïa ka nongrim Blei. Ba sa shisien sa shisien pat ngin ïohi ïa ka nam bad ïa ka burom jong ka ri kaba ïeit jong ngi. Ba ka tyngshaiñ kum ki khlur ha seh bneng. Katba nang dum ka pyrthei, katta ngin nang tyngshaiñ ba ka pyrthei kane, hangne ka dei ka ri ba shong ki Blei. Hangne ka dei ka ri kaba shisha ngi ïohi ïa ka nongrim Blei. Bad nga sa shisien shu ban shong, katno nga shu sarong hangtei ba nga ïoh ban sakhi ïa ki ba ka ri ka jong ngi ka dei ka ri ha kaba ki shong ki sah kita kiba nang wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Bad namar ba ngi leh kumta, U Blei ruh u jubab. Bad nga ong ïa ki, ka ri India ruh ka donkam ïa kaba kum kane ka nongrim Blei ha ka synshar khadar. Lada ngi kwah ban ïohi ïa ka ri India ba ka tyngshaiñ ha khmat jong ka pyrthei, ngi donkam. Bad ngan ong ïa phi, dei namar kata ka daw na Chhattisgarh ki ïa phone ïa nga, ki ong ngi kwah ban ïa, ma ong ba ka party ka jong me kan don hangtei. Nangta hapoh Delhi ngan ïathuh phi shuwa ban shong, ka dei ka jingsarong ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ha kaba uwei u samla uba pule hapoh Delhi University, ha kata ka, kane ka Young Parliamentarian kaba la pynbeit da ka United Nation, u ïeng ban debate da kaba bud ïa ki nongrim jong ka VPP. Bad kaba shu sarong ka long ïa ngi kum ka jaitbynriew ka long ba u jop ïa ka, u ïoh banyngkong ha kata ka Youth Parliamentarian. Namar balei? Namar ka nongrim Blei kaba u kren lyngba ka jingsngap ka jong u ïa kaei kaba ngi kum ka party ka pynsngew. Te ka dei kaei kaei kaba ngin shu sarong kum ka jaitbynriew. Bad nga khot ïa ngi, nga ïawer ïa phi ha kane ka kynti jong kane ka MDC election. Duwai ba U Blei un pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Duwai ba U Blei un wanrah lyngba jong phi jong nga ïa kata ka synshar khadar kaba katkum ka nongrim ka jong u hi ha kane ka ri jong ngi. Bad dei hangta kein ngin ïohi ka jingshngaiñ ïa ka lawei ka lashisngi jong kane ka ri kaba ïeit jong phi jong nga. Ka lawei na ka bynta kine ki khun ki kti jong phi jong nga, ki para ki jong phi jong nga. Paralok ba ïeit jong ka shnong Mawlai, sa shisien pat kum u shakri jong phi nga ïeng ha kane ka por ban ong sa shisien khublei shibun eh ïa kane ka por kaba phi ai ïa ka ban sngap. Phi shu ïeng kumne, nga ngeit skhem ba lashai phi la sngewthuh mo ka jingpynshai ka jong ngi, ka jingpynshai jong une u shakri u barit jong phi ha khmat jong phi ki kynrad ba ïeit. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa ki ïing ki sem ka jong ngi, U Blei un kyrkhu ki shnong ki thaw jong ngi, U Blei un kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi kaba ngim don da kawei pat lait tang kane.